Khublei ïa phi baroh, mynta ngi dang wan poi ha kane kawei ka station kaba dei hangne ha Rwanda. Te kine ki paralok kiba dang ïa knieh ban thep ïa kine ki byrni ha kane ka bus ba ngi shong ma ngi. Namar ba imat kane ka dei ka stock D Rongsun hangne. Te nangne pat ki sa phah ban supply sha kiwei ki jaka ruh nga tharai, na kata ka daw peit ki dang ïa knieh ban thep. Te kane ka jaka baroh lada ngi ïaid lynti naduh mynne ruh ngi sa ju i ki jaka rep rongsun kumba ki leh ha ki jaka rep sying jong ngi, ki thaiñ jong ngi. Te shane ruh kajuh. Te imat dei ba ki mut ban phah sha kiwei pat ki bynta na kata ka daw. Te kane ka surok peit, kine ki wahduid peit, kine ki dieng, kine ki jingkieng, kine ki lum, ki them, ani ki itynnad, i thik kum ha ki jaka jong ngi hi. Peit itynnad kita ki dieng, tip ki dieng aïu kine kiba long rong lieh. Oho, katei ka shnong ha them kaba itynnad, ani ki lum kiba jyrngam. Peit kitei pat ki ïing kiba kham heh ba phi ïohi nangne. Peit kine ki dei ki factory ha kaba kine ki nongrep kiba kat kaba ki khamtam eh kine ki nongrep kiba rep rongsun, rep ïa kiwei kiwei pat ki shait wan ban supply ha kine ki factory. Te kine ki truck ruh ki ka don ka lynti na shatei sha kham sha rum, ka dei ka lynti kaba rung. Peit phi i katei ka lynti, ka dei ka lynti ba rung hapoh kane ka factory. Te ha kane ka factory ki shait wan ban die ban aïu kine ki briew kine ki thaiñ. Peit kaba itynnad ka long ba ani ka jingikhuid, peit kine ki surok, peit kine ki surok, kane ka sawdong sawkun jong kane ka factory ruh peit ka long kaba khuid. Namar ba ha kane ka jaka ka sorkar ruh kham strict ban ba ki briew kin ïaleh khuid na kata ka daw. Te phi peit ha ki surok kiei kiei ruh ka khuid ka itynnad bha. Peit ani kitei ki jaka kiba jyrngam. Tang ba ki jaka ki long thik kum ha ki thaiñ aïu tharai kine ngi lah ban ong. Te paralok, kane ka dei ka lynti kaba nga ïaid khadduh shuwa ba ngan cross noh ïa kane ka border jong kane ka ri Rwanda, shuwa ba ngin jam ha ka ri Uganda. Te kane ka dei ka surok kaba khadduh kaba nga ïaid lynti mynta. Te ngan sa nang pyni shuh shuh ïa phi paralok ïa kiwei pat ki jaka ynda nga la poi ha ki border jong kane ka Rwanda bad Uganda. Khublei shibun ïa phi paralok baroh, ngin sa ïakynduh pat sa kiwei pat por. Khublei shibun.